Kohemen kopara bayit hautrai Jesus Christ. Mendakasngi kabalang karake yakasngi burom jengu Thomas Aquinas bakuin. Laka yawu ha Northern Italy hausnem kadarspa arpo san. Bad ulakalad haus ha usnem kadarspa henyu po sau. Ula imtang sau po kindais nem karita. Bad kabalang kakain iyawu kum ubastad jing ikai uble bastard yaka jing tible bad ulalong bastard banyada yaka balang Catholic haka jinget baki kibriyo baro kinwantur shajan ya ujisu haka por jongu kala don buun ki jingale kam karpang nakaliang jonge jingikai jongu Aristotle u Aristotle ulakikai buun kiye baro yaka philosophy jongu but kalastang ban priyang haka Europe baro kawe kamdame kilara yakane lara yakane ke jingikai da kibanget yakane muslim but kilastang ban penpriya badu Aristotle ula kuslai jingmud palat namar kata ka jingikai jongu Aristotle kaladon ka jinge palat hakabalang bad ulastang ban hikai ulastang ban puson jilliu yaka jimmaya jonge jingi do bele Badulah stang banyada ya kabalang da ka jingi kai jungu. Kabba ula don ka jingkwa ban late long lindo namar ba ula pule haka school ba penyat ya ki Benedictine bad kimi ki pa ki la kamilandi ba un join un late ya so bad ki sang Benedictine Henry mau pat ula jit ban late shaka Dominican penpan. Bad ulastang yaka jingim. Shisnem eye kikimi ki pa kila set yawu haying ba undup kala na kata ka jinglong jongu ka jingkwa jongu Henry ula long uba satar haka jingrai jongu bad ula yaine ban yai shaprang yakaba ula tumu ula trang. Bad ula pule na ki jaka baper ula pule na Paris ula pule na Cologne bad ula pendibit yalade ban hikai ban to yaki kot ki paunam nagabinda upai jongubale ula hikai yaka theology kaba biang bha haka jingim jogu ula don ka jingang nud kaba palat kumno banyada yaka balang Catholic nakano ka jingikai kaba kindria bade nakataka daw kalami naka jimmud jangu ka jimpuson jangu yaka summa theology kya kala yarap shibun wad mindaru yaka balang ban puson ban sautu Henry kawai pat kasni kadba udang terua mas haka jingdawai jangu ulayo yaka jingyam mad kaba kerpang ya uble ya ujisu haka jingyam jangu but nadu kata ka por ulastang ban perkat ya ke baara baulato kamlong eye habayanu jor bad kata ka jimpao baulayo mad haka por Eucharist bakuid bad kala ongru buongi kot baulato ula penjot namar baula snautu kita ke baara ka baulato ha kita ke kot kamlong eye habayanu jor bad ka jingyom mad markumat ya ublay badula ong long ubaritam ko himen ko para ke jingyam mad ya jisu ka penkala ya ke jingyam chongi ke jingyam mad markama ke jingyam mad ha ke jingyam shimet kan yarap shibun yangi ban lait luit na bon ke jingge ke jingting chongi ke jingar tatin chongi ke jingpang chongi ya ke jingshitam chongi ya ke jingjinjar babun jai bon sin ni yem kumba yem menda namar ba bon sin nim ju yom mad ya jisu ha ke jingim jongi bon ki banget ha jisu ki ong hoy na pinbiang na dong shadong ya ke jingang nud abat ke jingi kai janga balang saka epan
bu na padang jangi ni im haka jingsha pentame jongkane ka parte. But let's say don bon ki buriyo ki ken ya ka jingri ble jongi ne ke jinge jongi tik kumbangi pendap kano ka kam haka parte. Hendra ya ka kilip ma uno uburiyo kano ka buriyo bayomad kerpang ya uble haka jingim shimet hangda ka jingim jongi kan kelamar kompong. Let's say manga ban mapi ngidang im kaju kalam kano ka jingkala deina markata ngimpat yomad ya ujisu markumat haka jingim jongi ngimpat don jingim mad ya ujisu hoi ni yomad mas ni yomad de ka jingdawai ni yomad ya ka sakramen henre kata ka jingim mad baro ka sakut haka jing snow jongi Henry palat ya ka jing snow ni don kam banyad syakata ka jinglong jong ka beneng nanda ngin sestang banyo mad ya ujisu kerpang banyong ya ke baro ke bangi perkat hadu menda kamlong ye habayanu jor bad kata ka jinglong jong oble ka bangi yo mad mar ka mad ha ka jingim ni snow ha ka gospel menda kasni ki apostol kila dan badu jisu kila bam badu jisu kila snap ya ujisu kila yakran badu jisu henry kim shimla yomad ya ujisu kumba kide ban yomad shisha ban yusngo ki apostol kila don hakaling kila king yakaling haka duriyaw badu jisu latia haringko haka tedong jonggaling badu jisu la yotia haka taka kelit ma kami yakaler bakadaw babbe Persya ia keling baka pala keling kala stang ban ki ka kala jans tang ban rung hapo keling baki apostol kilating ka ka tino pala kila kuslai jingmod kim soto bale kila yo i ujisu batang tia hanto hapo keling Henry kim shimla light na ka jingting kila yo iyaw jisu ngiru niyo iyaw jisu ngiru ngi kren sarong ba ngilong kristan ngiru ngilong ke ba kren sarong ba kaboro bole kalong wa palashisha ba dilada ngi duwai ngi niyo beit ya ka jinga ibaro wat kataru habawan ka jinge hakama jongi ngi kalon ngi ting, ngi shepting, ngi yam, ngi kuslai jingmod, bad ngim nang shuban le kano ka kam, wad habang is ngauto bang ilong kristan, kadaw kalong, ngim padiyong mahadu jisu. Ngim padiyong mahadiyaw jisu, haka jingim ka jongi. Tat hado, bang yong mahadiyaw jisu haka jingim jongi, ngin im kaju, kalam kano ka jingkala, Lesingin nang kam seniu shushu kadbanang yadi kipor kadaw kalong ngimpat ya kendo ngimpat ya man pinkeli anga hato ki apostol kem shimla kendo jisu hoi kila yo i au jisu kila tia badu jisu kila kren badu jisu kila ya ringkat badu jisu henre u jisu shimla rung hapo jonki niru ngilong kaju u jisu umpat stang bandrung haka jingim ka jongi bat niyos ngaw habaw jisu ula dumok ya kadaw bat kaler bat ka duriyaw kala jay bat ki apostol kilas ngaw pala bat ki ki daw bat kiler ki kongo iya une ujisu bad ulang ubale shisha kiddaw bad killer kila komu ya Moses haba Moses ulara ya kedingdo halor kasla duriyaw pasaw kawa Jordan kala komu ya Elijah haba ula duway halo jangka kawa Jordan kala klan arliang habaki lindo ke belara ya kasenduk jutan kila rum hakasla kila kala kata ya kasla Jordan
U Elijah ula hukum ya kamarian tab hadu banga om don jing slap shu hagenega perte lais nem shiteng kaperte kala kongu yawu Elijah ekaktin jangu badminda ujisu pad ubale bashisha uye hakaling badula hukum yaka duriyaw yaka ler yaka daw badkala kongo badkala jai nang daw Jisu la yaki apostol worship ting ngait hanga bon ge problem jong ke jingim jongi kastang ban mi haga jingim jongi namarba ngim don jingai kai ka ba persya ega jingai jingting de jimbam ngait kai kaba kaktin kaba persya kaba wanra jingmut mar persya yaga jingay kalong jingting habang ni don jingting ni kusalay haba don jingting ni artatin haba don jingting ni kinrandin haba don jingting ni pajingay but haba don jingting ni kalonya kane kalong ga jinglong jangga jingting henry haba don jingay ngistang ban shania teli telan ya uble ka jinge kayalam yangi ha ka jing shania teli telan ka jing ding ka pelam yangi ban pet ya pet em na ka jing don jung uble dei naga daga daw ko himen ko para buon ke brio banget ha Jisu kim junge haba van ka jing shitam kindia nga kin pet ya kin ino jinge namar kim don jinge satya ki im haga jingting tina kata daw ngidon kamban bratli yalade sha uta ubadon gabor halor kadau halor kaler halor ka jingslap halor kamariam shania hauta ubadon gabor halor kie baro what halor kid ler bat ke dew bat ke duriyaw badu baman tang ulong u Jisu Kris. Tina kata daw habang idon jinge kum Thomas Aquinas bakui ngiru ngidon kamban trang ben yomad yaw Jisu haga jingem jangi ngidon kamban bratli yalade sha u Jisu leze habawan ke jinge habawan ke jing shitam habawan ke jing tinju haga jingem jangi Jisu udang iyo tiya hapo jangi ngimpat ngautu ba Jisu udang iyo tiya hapo jangi leseng ikidom ikibetar ba ngingop haga jing tinju ba buon jai ngi yakendo buon ke jingele haga jingem jangi ka jimba kala jangi kalong hagita ge por ngi khalet ban kursiyo tiya ya Jisu ngi khalet ban kursiyo tiya ya Jisu ubadang iyo tiya hapo jangi ka jing talat jangi ban kursiyo tiya ya Jisu kalong ka daw jong bun gi problem jong ka jingem jangi dadangi kursiyo tiya ya Jisu barabor un penjai jai ya ka jing dom jangi un penjai jai ya ka jing auria jangi jim brai jangi jim bishni jangi jing snio jangi jim malin basinio jangi ya ka jinge baro jong ka jingem jangi tangin long ki kon ke bakhloi ban kursiyo tiya ya Jisu namar udon ka bor halor kie baro halor ka jingslap halor ka ler halor ka dev halor ka jinglom basinio baro tangin tuwai nagabinda kaneka jingai halo jungiro Jisu ba id ngis ngu yame namar melong uble bashisha ngis ngu yame namar melong uble badon ka bor halor kamariang medon ka bor halor baro ke jingsinio janga partay bad menang yaisen shar yangi yaki inga sem jangi bangilong ki kun ki balay kulit enya ro yaw try Jisu Kris